te tong ta sa sisian pat nung pen I ni we ja wai uba ngam pat su peli men no menoro ta le u kenja ta wai pangsu le setang ki ba pangsu ro ting buan ki da wai ki ba ngam pat ju I mar kumba su long hi ki da wai ki jinjar lu ka ta ban pan I ka ju kapor ye ki ja da wai paro mar pa ki ton wei teng le wa ku to ngim yo lut ki da wai ta ka dau hi ka long ko than te se la ki to ki ba kwa da ban tip se phang ki da wai kum no ki da wai ki bang nga hi nga pendot kam te ngot da ba phin buat na ka wai ka tio se ka wai pat kum ta phin se I ki da wai ki ba pher te yam ta hang ni ngan pen I tang wei ja da wai ba de doi so te na ka leng ju nga hi nga ai ka teng ni da wai da u ki temen dai I pa I chunga ru I ong de u de khan u siem kum ki knai kum to ki long kum knai na ka ta ka dau hi ni ong u de khan na mar ba ki long kum ki de khan te don thai na pdeng jong hi ki ba tip u to nai de khan uni u knai ni thu khana khin dian u sai bam ki trai se ki dong khong se kum to ba ye ki ton de u khan u ba bam ya ki trai phlang ne ki dong khong phlang ki dong khong nyam kum ta ter tao ba bam ki dong khong phlang ni ong u khan ktem ki don de ki khan ki ba bam be tang se po ki deng thiet se te kum ta kini ki da wai ki long thik kum ki ta ki de khan phin tip da phi bam da se po I tu da wai u don jingma e long blak tang ba khlan ma ka bor da man set da wai nga set ki da wai knyang klung ro set hi u ni de khan tanang ta ki da wai so le ta ndei ban tu ka te kumba julong hi ka kom bat ngai I ba ki pre mat ki kwa bahai number phone ki don kam number phone ka ni ka por nan island ru number phone junga te kan dai line riu nhiều san not sao nhiều not ông biang se sien kan dai line riu nhiều san not sao nhiều not te tang kum ta ngin se sem biang ha ko por khub le si bo